Ngadang ni onset bad kini ki klur ki bansa thaba ha kini kisi wan tak khniat sengi ka Muslim syu kata kalong bad kini ki kas jong ka khasau khra phimnget ke dang pustar tu hadin ben dan ni ba kini ibadai bela direct produce ke film dan i ba ban krishan iwe ni ki cast bishir khai ba i go Kathy handai na ta i tadi ke first movie jongi tika ban sa shirkai ba ngatep ke performance berkum juri banang i bala snai ki jirai linyar ki klau ke badan mata pa YouTube channel late ban page waju pep bat kum juru i ba hil ladai win ki legend aktor jogi le sope ya role character jogi ni ke ba hit ba thiastam yo ba semak lu ka di badan menungut di beri semak sope mo la klami hapo kita sekema ban ban page kulih Thank you.